Kubor nakaslem jong Nong san Hima. Ki katu kat ni ki Shnong hakithan Nong gendong jong ka Motion Road Civil Subdivision. Kilamat ya gajing halor gajing thot kha jong ka Bording namar gajing bom shimkhia jong ka tanat badai pen. Haka kerwo kubor balapha ki katu kat ni ki Nong Shong Shnong ka than lingam. Le thu ba ki Nong Shong Shnong tang ban yo ban pendon kam ya ka Bording electric hapo ki Shnong ki thau. Kim ban se ban tre shitam ban let pen khut. Wat haka Sngi Blei ru namar gajing Tyngkhuh jong ki Dieng ki se ki Sainar Bording electric. Shushu ki Nong Shong Shnong ki lihat huru bahaga jing shisha nak kaliang ketenat badai pet. Kalada ban bu iki kontrak ban let ban pen khut lada ja bagi Sainar lani ka Bording ke Tyngkhuh hagi Dieng ki sit hagi jaka klau handai ka balingo kalong bagi Nong Shong Shnong man la ubanai ki hab ban siu ya ka Blei. Uba pen shai kharbani uwe ne ki Nong Shong Shnong ketika than ule thu ba ketika jingmi jong ki Nong Shong Shnong ban let pen khut ya ka jing Tyngkhuh jong ki Dieng bat ka Bording electric haka Sngi Blei kalaja haki than lingam kum haka Shnong por maulai Nong snaram Nong yau nai bat Shnong riang tem ule thur ba kadai ke jingpen khot ke jongki ya ki Dieng ki sit ki ba Tyngkhuh ya ka Bording kala dai namar ke jing Tyngkhuh bat ki Dieng ki sit bat ule thur ba baro shikata wat la kum ki Nong Shong Shnong ki mat ya ki jing hanre om juwan ki breu na katanat ba dai pet ban pet ya ka khya ka shon jong ki pat ba halor ka Bording hakiti ki Shnong handai lahap ban tre shitom hi da ki Nong Shong Shnong laha kinu ki benta jong ka Bording electric. Lạ gì mi? Phần gram là cận nòng xanh stiang. Rạ lên đi kêu thật rồi.